Dang ha ki katto katne tylli ki taïew ngi ïohsngew ba ka dum jong ka Assembly ka la twa, ka la khlem, ka la pra beit phom. Bad hadien kane ka jingjia ka la don ka jingïakren, ka la don ka jingïakylli, ka la don ka jingïatohkit, ka don ka jingïapynrem ba ka la khlem ka dum. Don ki ong ba ka fail ka rukom plan lane ka fail kata ka infrastructure. Don kiba ong ba kam da ïa biang eh kata ka dubilat ne kumno, ngam da sngewthuh eh. Hynrei tang kita kiba shna ki tip balei ka khlem. Bad balei ka khlem ruh ngi kum ki paidbah ngim tip. Kata ka dei ka jingïakren kaba la ïakren ha kitu ki taïew kiba la dep, ba ka dum ka la khlem, balei ka khlem, balei ka jia kumta. Ka la don ka explanation na ka liang jong ki engineer bad na kita ki nongshna ïa kata ka dum. Bad kata ka la dei ka jingïakren kaba jur haduh katta katta. Ha kane ka sngi ngan ym kren ïa ka jingkhlem jong ka dum, hynrei nga hap ban kren katno sien pat ba ngi ngi la ïakren, katno sien pat ba ngi ngi la ïatohkit lane katno sien pat ba ngi ngi la ïa discuss lane ngi la ïa debate halor kane ka bynta, ba bun bah ki briew ki la khlem ha kine ki sngi. Kam dei tang ka dum jong ka Assembly kaba la khlem, hynrei katno ngut pat kiba la khlem ha ka pop. Katno ngut kiba la khlem ha ka awria, katno ngut kiba la khlem ha ka kiad, katno ngut kiba la khlem ha ka drugs, katno kiba la khlem ha kata ka jingsarong, ha ka jingthala jong ka jingim, katno ngut kiba la khlem. Ngam tip lehse ma phi ruh kiba la kren shaphang ka jingkhlem jong ka dum, ïoh ma phi ruh ne phi la khlem ha kata ka jinglong jingim ka jong phi. Ïoh phi la khlem ruh na ka jingngeit, phim ngeit Blei shuh. Ïoh phi la khlem ha kata ka jinglong mynsiem ka jong phi. Hooid, ka dum ka la khlem, ngi sngewsih ïa kata, hynrei ïoh ba ïa lade ruh la khlem ne. Te ma ngin check ïa lade ha kane ka sngi, ïoh ba ngi la khlem ha ka jingngeit, ïoh ba ngi la khlem ha kata ka jingïadei ka jong ngi bad U Jisu Khrist. Hooid, nga sngew kane ka por na pdeng jong phi mynshuwa. Phi dei u briew ba rwai, phi dei u briew ba ïaroh, phi don bynta ha ka choir, phi don bynta ha kata ka jingshakri Blei ha ka jingïaseng ka jong phi, hynrei mynta phi la khlem, phi la jah snon na U Blei. Phi la khlem na ka jingngeit. Phi la poi sha ka dih, phi la poi sha ka tanglang jong ka jingim ba phim sngewthuh sngewthaw shuh, jrang ka la khlem. Ngam tip ïa ka dum jong ka Assembly dang lah ne ym lah ban pynïeng shuh. Hynrei nga tip tang ïa kane kawei, ba lada phi phi la khlem ha kata ka jingngeit, U Blei u don ban pynïeng biang ïa phi sa shisien. Don na pdeng jong phi ha kane ka por phi la khlem. Namar ba ïa kata ka gospel kaba la ïalap ha phi, phi la ïohsngew na ka por sha ka por, hynrei kata kam shym la rung ha phi. Bad kam shym la long doh long snam, ka shu per beit. Bad phi la leit na kawei ka jingïaseng sha kawei ka jingïaseng, hynrei haduh mynta ka don beit ka jingthylli ha ka dohnud ka jong phi. Ka Baibl ka ong kumne, lada ngi pule na ka Hebru ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba nyngkong ter ter ka ong: Namar kata to ngin sheptieng haba dang sah ka jingkular ban leit bsut sha ka jingjahthait jong u. Ïoh kumno re kumno re uno uno na phi un imat ba un kot sha ka. Namar shisha ha ngi ruh la ïalap ïa ka gospel kumba ha kita ruh, hynrei kata ka ktien ba la ïohsngew kam shym la pynmyntoi ïa ki, namar ym shym la khñiot lang ïa ka bad ka jingngeit ha kita kiba la ïohsngew. La ïalap kumjuh ïa ka gospel, la ïalap kumjuh ïa ka ktien ka jong U Blei, hynrei kita kiba ïohsngew ym shym la khñiot lang ïa kata ka gospel bad kata ka jingngeit. Te dei hangta, lada ka dewbilat, lada kam shym la khñiot bha, lane lada kita ki shyiap kim shym la khñiot bha, lane kita ki mawria lada kim shym la khñiot bha bad ka dewbilat, dei hangta ba ka jingtei ka pra. Nga kwah ban ong ïa phi, la shu ïohsngew, hynrei khlem don jingngeit ka long thik ba la tei ïa ka ïing ha u shyiap. Hooid, la bun palat ki shyiap, la bun palat kita ki mawria, hynrei lada kam don ka dewbilat kan ym lah ban ïeng. Te dei hangta lehse phi lah ban don shibun ki information, phi don shibun kita ka jingsngewthuh kaba kynja doh ka jong phi, hynrei lada kata ka dewbilat kaba kynja mynsiem kam shym la khleh lang bad kata ka gospel kaba phi la ïohsngew, kaba mut hi ka jingim ka jong phi ka lah ban khlem ha kano kano ka por. Te dei hangta haba jur lei u slap, haba jur lei ka eriong, ka don ka jingma, ka don ka jingshyrkhei. Nga kwah ban ong ïa phi, kane ka sngi kaba mynta ka don ka jingjur jong ka eriong, jong kata kaba eriong kaba kynja mynsiem, kaba pynkhih ïa ka nongrim ka jingngeit ka jong phi. Ban dei hangta ha kane ka sngi nga kwah ban ong ïa phi, hato ba phi la ngeit ne em, lane phi, hato phi la pynskhem ne em ïa kata ka jingngeit ka jong phi ha U Trai U Jisu Khrist? Nga kwah ban ong ïa phi, ai ba ka jingngeit ka jong phi kam myntoi shu don tang u shyiap, ban don tang ki mawria, lada kam don ka dewbilat. Te ai ba kan khleh, ka dei ban long in proportion, ba kata ka hap ban ïakhleh bha kata ka jingngeit ka jong phi, ba kata ka gospel kaba phi la ïohsngew, ba kata ka jingïaleit jingïaseng ka jong phi, ka jingshakri Blei ka jong phi, hap ïakhñiot lang, khnang ba kan skhem kata ka nongrim jong ka jingngeit ka jong phi. Ai ba ka ktien ka jong U Blei kan pynskhem ïa ka nongrim ka jong phi. Lada phi shu leit jingïaseng khlem ka ktien ka jong U Blei, long thik u briew uba leit sha ka jingïaseng tang da ka met khlem ka mynsiem. Te dei nangta ka long thik kum kita ki shyiap ba khlem khleh dewbilat, kan ym myntoi, lane ka dewbilat suda ruh kan ym lah ban ïeng, lehse ban shu khleh beit tang ka dewbilat suda, hap don hi ki maria, hap don hi ki shyiap ban shna ïa ka ïing. Bad dei nangta kwah ban ong ïa phi, kata ka jingngeit ruh khlem ka jingleh ka long kaba ïap. La shu don tang ka ktien ka jong U Blei ruh khlem ka jingleh ka long kaba ïap. Te dei nangta kwah ban ong ïa phi, hap ngeit katkum ka ktien ka jong U Blei, bad phi hap leh ruh katkum ka ktien ka jong U Blei. Dei hangta ba la pynskhem ïa kata ka dum, ïa kata ka jingim kaba kynja mynsiem ka jong phi. Lada la shna, la tei ïa ka, to ai ba kan ïeng. Ym dei ba phin shu tei tang shiteng phi sa kut noh. Ym dei phi shu tei tang shiteng ba phi la lut noh kata ka pisa. Hynrei to tei, to ïaid phi haduh kaba kut. Nga kwah ban ong ïa phi, U Blei u la dep ai ïa phi kaba dei biang ha ka jingim ka jong phi. U Blei u la ai ïa phi ïa kata ka rukom pyrkhat kaba biang. U la ai ïa phi ïa kane ka jingshakri kaba biang. U la ai ïa phi ïa kane ka jingïaseng phin leit bad ki kam ha ka jingïaseng. Bad U Blei u ai ïa phi ruh ïa kane ka gospel. To ai ba phin ngeit ïa ka gospel ryngkat bad kita ki jingleh ka jong phi, kan long thik kum kata ka ïing kaba la tei shisha ha kata ka nongrim kaba skhem. Bad ba kata ka jingkhleh kan long ka jingkhleh shisha kaba dait bha, bad kaba lah ban pynïeng ïa kita ki paia kiba skhem, ba phin long kita ki paia ha ka ïing ka jong U Blei, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ngeit ba phin ïeng na ka bynta ka burom ka jong U Blei, ba phin ym khlem noh tang shiteng por. Lehse lada khlem kan wanrah ka jinglehrain ïa phi. Nga kwah ban duwai ha kane ka por kaba mynta. Hooid, ka dum ka la khlem. Nga kwah phi te wat nym khlem phi. Phi te wat nym khlem ha kata ka jingngeit ka jong phi, ïoh ba ka long ka jinglehrain ha kata ka sngi jong ka jingbishar. Ïoh ba ka don ka jinglehrain ha kata ka sngi ïa kaba U Trai un wan, phin leh kumno? Wat ai ba ka dum kaba kynja mynsiem ka jong phi kan khlem. Ngin ïa duwai kane ka por kaba mynta. Nga ngeit ba U Trai un pynïeng ïa phi. Khleh lang ïa ka jingngeit ka jong phi ha ka ktien, ha ka jingleh, khleh lang. Bad nga ngeit ba ka jingim ka jong phi kan ïeng haduh kaba kut, kan skhem beit tdiang. Bad jia katba jia, long katba long, ka nongrim jong phi kan long kaba skhem. Ngin ïa duwai kane ka sngi kaba mynta. Trai, kane ka por nga ainguh ïa me ko Pa ba nga ïoh ban ïakren bad ki khun ki jong me kane ka sngi kaba mynta. Hooid ko Kynrad, ai ba kan don ka jingïakren kaba kham jur, A Blei, ïa ka ktien ka jong U Blei kine ki sngi. Ba ngin ïa peit ïa ka ktien ka jong U Blei, ngin ïa tohkit ïa ka ktien ka jong me, A Blei. Ba ngin ïa kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Ba Trai, ba ngin ïa khlieh na kawei ka sla sha kawei ka sla, kaba ngin peit, ba ngin ïa pule ïa ka, bad ym tang kata ko Trai, ïa kaba ngin im ruh da kane ka ktien, ngin kynmaw ruh ïa kane ka ktien, ba ngin long ruh ko Trai katkum ka ktien ka jong me. Ngin khleh lang ko Trai ïa kata ka dewbilat bad kita ki shyiap bad kita ki rod. Ngin ïa khleh lang ïa kata ki dewbilat ko Trai ryngkat bad kita ki mawria, A Blei, ïa kaba yn pynskhem ïa kata ka nongrim. Trai, hooid ka jingtei ka jong u briew ka lah ban pra noh. Hynrei ka jingtei ka jong me ko Trai ha ka jingim jong kine ki khun da lei lei ruh kan ym jot noh. Nga da duwai, nga da kyrkhu ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Ba nga ngeit ka jingngeit ka jong phi ryngkat bad ka ktien ka jong U Blei, ryngkat bad ki jingleh ka jong phi katkum ka ktien ka jong U Blei, kan da pynskhem ïa ka nongrim ka jong phi naduh mynta ka sngi. Ka eriong ka lah ban wan, kata ka jingshlei ka lah ban wan, kita ki jingpaswut jong kita ki lyer na ka mon na ka diang lane uta u slap uba jur u lah ban wan. Hynrei kan ym lah ban rat dyngkhong ïa ka nongrim ka jong phi bad ïa ka jingim ka jong phi shisha. La pynskhem ha kane ka sngi namar kane ka ktien kaba phi ïohsngew. Nga duwai, nga da kyrkhu ïa phi uwei pa uwei baroh. Lada phi la leh pop, phi la khlon, ïeng noh biang sa shisien. Lada phi la jngai na U Blei, wan phai biang sha U Trai. U Trai un tei biang ïa phi, un pynïeng biang ïa phi sa shisien na ka bynta ka burom ka jong u. Ka por ka dang don ïa phi, haleluya. Ba U Trai u lah ban pynïeng pat ïa phi sa shisien na ka bynta ka burom jong u. Haleluya, nga duwai, nga da kyrkhu ïa phi. Phin long uba seisoh ha ka hima ka jong U Blei. Ha ka kyrteng U Jisu, amen bad amen. U Trai un nang kyrkhu ïa phi. Phi la khlon, ïeng biang. Kam lei lei, ka dum kaba kynja mynsiem ka lah ban khlon. Hynrei U Trai un pynïeng biang ïa phi sa shisien. Ïeng biang, ka Baibl ka ong lada u bahok u khlon hynñiew sien, ai ba un ïeng biang. Haleluya. Ym lei lei, ïeng biang. Shakri U Trai. Ym lei lei, shakri U Trai. Kam pher ka pop ïa phi la leh, kam pher phi la leh katno, ym lei lei, U Trai u ong ngan pynïeng biang ïa phi sa shisien na ka bynta ka burom ka jong u. U Blei un nang kyrkhu ïa phi, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka por. Khublei shibun. Amen.